Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka District Legal Services Authority ha ka 12 tarik u Naitung ka la pynlong ïa ka jingïaphylliew jingmut bad katto katne ki briew ban tip paidbah kham bniah ïa ki kyndon jong ka aiñ ba ki briew ki lah ban ïoh jingïarap ei ha ka jingshah bat bor jong ki khynnah kynthei, ka jingshah lehbeiñ jong ki kynthei, ki khynnah kiba shah pyntrei ha kino kino ki karkhana, ïa ka jingwan lynshop jong ka bor mariang bad kiwei kiwei de. Ïa kane ka jingïaphylliew jingmut la pynlong ha Dorbar Hall jong ka shnong Umthyrñiut, Mawphlang Block, East Khasi Hills District. Ha kane ka sngi, ka DSLA ka la hikai ïa ki paidbah kumno ban mudui ejahar pyrshah ïa kino kino ki briew kiba leh ïa ki kam sniew, bad kumjuh ki la pynshlur ruh ïa ki paidbah ban wan shakhmat ban ujor sha ki bor jong ka aiñ lada ki lap ïa kano kano ka kam sniew ba la leh da ka lane da uno uno u briew, ba kim dei ban tieng ban pynpaw ïa ka jingshisha. Bad ki la ong ruh ba ki don ki nongïasaid aiñ ki bym da donkam ban siew pisa na ka bynta ka jingïasaid ïa ki mokotduma, khamtam na ka bynta kito ki briew ki bym kot bor ban siew ïa ki nongsaid aiñ. Ka dei ka jingai jingtip kaba ha khmat dum bad kaba ha ka por hi. Na kata ka daw la khot ïa kane ka jingai, la khot ïa ka jingai jingtip ba nyngkong, lane ka first information report, lane kaba ngi khot ha ka ktien Khasi ka dei ka ejahar. Ka dei ka kynja jingpyntip ba la ïathuh ki pulit da ki nongshah leh kam sniew, lane da no da no ha ka jaka u ne ka nongshah leh kam sniew. Mano mano ruh ki lah ban ai jingtip ïa ka jingjia da kaba ki shu ong ne thoh sha ki pulit, ne da kaba shu phone sha ki pulit, lane da kaba phah ïa ki jingthoh ne ki jingpyntip lyngba ki kor computer, kumba ka ïa ki mynta, ki lah ban phah ïa ki email, lane da ki jingthoh ba ki lah ban pyntip sha ki pulit. Tang hadien ba la ai jingtip sha ki pulit, ki pulit kin sa lah ban register case bad ban wad ka jingtip halor ka jingjia ba la ïathuh ha ki. Ka mut, kaba mut hadien ba phi la leit ban pyntip sha ki pulit, tang hadien ba phi la ïathuh ïa kaei kaba la jia, ki pulit kin sa lah ban thoh lane ban register ïa kata kaba ngi ong ka first information report lane ka ejahar. Phi lah ban ai jingtip sha ki pulit lada phi dei ki nongleh sniew, ki nongshah leh kam sniew, lane phi tip da lade hi shaphang ka jingjia kaba la jia, lane phi la ïohi ïa ka jingjia kaba la jia. Ka mut phi lah ban ai kata ka first information lane kata ka ejahar ne ka jingpyntip kaba nyngkong sha ki pulit lada phi dei ki nongshah leh kam sniew, la leh kano kano ka kam sniew pyrshah ïa phi, lane lada phi la tip da lade hi shaphang kata ka jingjia lane kata ka kam sniew kaba jia, lane phi la don ha kata ka por ha kata ka jaka bad phi ïohi da lade hi ïa kata ka jingjia. Te lada phi shu don ha kata ka jaka phi ïohi, ka mut phi ruh phi lah ban tip sha ki pulit shaphang kata ka jingjia lane kaba ngi ong ka first information report. Ka jingeh jong ngi kum ki nongshong shnong lane ki nongshong khamtam, ka dei ba bunsien ngi shem jingeh ha kaba ngi thoh. Long ngi pyrkhat ngin thoh kumno, ngin sdang kumno, kiei kiba ngi donkam ban thoh ha kata ka kot ba ngin ai sha ki pulit. Na kata ka daw bunsien ngi shem jingeh ïa kata kaban thoh ïa kata ka FIR kaba ngi kynran dien noh. Ba kham bunsien ngi shem ba ki pulit, bunsien ngi poi hapoh ki police station, ha ka jaka ba kin thoh ki ong, ki ai ïa ki kot ki ong shim thoh ka first information report. Ta ka daw bunsien ngi shem ka jingeh ba ngin da ïathuh ïa ki pulit haba ki don kino kino ki jingjia ka sniew dei. Te mynta ngan shu batai ïa phi ha kano ka rukom ba phi thoh ïa ka FIR. Namar ba lashai lashisngi da phi leit shapoh ki police station, phi hap ban ai kum ka dei ka jingthoh ba phin nang ban thoh bad ban kynthup ïa kiei kiba donkam ha kata ka FIR. Haba pyntip sha ki pulit ïa ki jingjia da kaba shu ïathuh, u pulit u dei ban thoh. Mo, phi don ka hok kum u nongai jingtip ban pan bad ban pule ïa ki jingthoh ba la thoh ne record da ki pulit. Haba la dep ai jingtip bad ba la thoh ïa ki jingjia, ki nongai jingtip ki dei ban sei. Kita ki dei haba phi phah ban thoh ïa u pulit, kita ki dei ba donkam mo ba phin tip. Phin sign tang lada phi la thikna ba la thoh lut ïa ki jingjia kiba phi ïathuh ha u pulit. Bad ki briew ki bym nang ban thoh bad ban pule, ki dei ban shon sia da ka kti pynbiang ïa ki kynthei, bun sien haba ngi la thoh ïa ki jingthoh, ngi dei ban shon kti lada ngi lah ban sei, ban shu shon da kato ka sia. Na ka bynta ki kynthei da ka diang, bad na ka bynta ki shynrang da ka kti kamon. Da kynmaw barabor ba haba phi thoh kano kano ka FIR, phi dei ban pan ka copy jong ka FIR, ba phi don ka hok ban ïoh khlem da sngewdor ha ka bynta jong kata. Kiba phi dei ban thoh hapoh ka FIR ka dei ka kyrteng jong phi bad ka address. Kaba ar ka dei ka tarik bad ka por bad ka jaka jong ka jingjia kaba phi la ithuh. Kine ki dei kiba donkam kiba phi thoh hapoh ka FIR. Kaba lai ka jingshisha jong ka jingjia kumba la jia bad katkum ka jingtip ka jong phi. Ym dei ban ithuh palat ïa kaei kaba phim tip. Ym dei tang katkum ka jingtip jong phi, phi tip kumno, phi ithuh tang ïa kata. Kaba saw ka dei ka kyrteng jong ki briew kiba ïadon kti lang ha kita ki kam sniew. Phi dei ban thoh ïa ka kyrteng jong kita ki briew ruh, lada phi tip ïa ka kyrteng jong phi ha kata ka FIR ka jong phi. Hynrei kumba ki shait don, ki sien ki don ki jingmyntoi, ki jingmyntoi, jingmyntoi. Ki don ruh ki bynta kiba phim dei ban thoh lane ban leh haba phi thoh ïa kine ki FIR. Ïa kita kiba phim dei ban leh. Kaba nyngkong ka dei, wat ju ai ka jingkyntip kaba thok lane ka bym shisha sha ki pulit. Namar lada phi ai ka jingtip ka bym shisha, ïa phi lah ban pynshitom katkum ka kyndon aiñ. Namar ki don ki briew kiba la tip ba hap shu file FIR bun sien. Ïa kiei kiei kiba kim da tip thikna, lada ki shu sngew lane nangta ki shu ïathuh. Kum kita kim ju dei ban leh, ïathuh sha ki pulit lane ban thoh lyngba kita ki first information report, ïa kiei kiei kiba phim da thikna bha na lade. Kaba ar, haba phi thoh ïa kata ka FIR, phim ju dei ban buhrieh ïa ki jingshisha. Shu buh ki don kiei kiei kiba phi tip ba phi hap ban ïathuh ïa u pulit, phi dei ban ïathuh katkum ka jingjia. Shu buh kum ki case, don ka por ki shu tieng noh ban sei ïa ka kyrteng jong kito ki briew kiba leh kam bymman. Hynrei phim ju dei ban tieng ïa kita, phi dei ban ïathuh beit ïa kaei kaba shisha bad kaba phi tip. Kaba lai, wat ju kren ne ai ka jingbatai ka bym shai. Haba phi leit ïathuh ha u pulit ban thoh ïa ka FIR, phi dei ban batai shai ïa kaei ka jingmut bad ka jingthmu jong phi bad ka jingkwah jong phi ban rung hapoh kata ka kot. Katkum ka jingthoh. Phim dei ban shu ïathuh shiteng nangne hangtai, la sangeh noh, ïathuh da kawei pat ka khana, ïathuh pat sa da kawei ka longkyrlan. Te long kine ki dei ki jingai ki bym da shai, ki dei ki jingïathuh lane ki jingbatai ki bym shai. Phin leh kumno lada ka jingai jingtip jong phi im shym la thoh na register? Shu buh don ka por phi la leit shapoh police station ban thoh ïa kata ka FIR. Hynrei u pulit um treh ban register lane ban thoh ïa kata ka jingtip jong phi. Phi lah ban leit ïakynduh ïa ki heh pulit, lane ki superintendent, ki SP, lane ki Deputy Inspector General of Police, lane ki Inspector General of Police, ban pyntip ïa ki ïa kaba la jia. Phi lah ruh ban complain shimet ha khmat ka court ne ka ïing kashari ne ki bor ba dei peit katkum ki jaka. Phi lah ruh ban shu phah da ka post ïa ka jingthoh jong phi. Shu buh u pulit um treh ban shim ïa kata ka FIR ba phi la thoh. Phi lah ban shu phah da ka post ïa ka jingthoh jong phi sha u SP ba dei peit. Lada kiba halor ba dei ka hok bad ki la sngewhun ban leh ïa kaba donkam, un wad jingtip hi da lade ne phah dano dano ha ka jaka jong u. Lane phi lah ruh ban ai ka jingpyntip sha kine ki State Human Rights Commission lane ki National Human Rights Commission, kaba kham suk ïa phi mynta ba i don sha ine i nongïarap jong i PLD, ba shait ïarap. Phi lah ban pan ka jingïarap jong i ruh kumno ban leh ban ai kita ki first information report, don kano kano ka jingeh, i don report jong i ban ïarap phi. Lada don ka jingeh, namar ngi kiba dei na kane ka thaiñ Riewlum ne ngi kham tieng ban wan shakhmat. Namar lehse ka dei ka jingduna ha ka pisa pynlaiñ ruh, ka don ka sorkar ban ai jingïarap ïa phi da kaba pynthut ïa u PDA. Te kaba ar pat, lada dei ino ino ki khynnah kiba shah die, kiba shah pynkylla nongkrong ïa ki ruh ïoh jingïarap ei. Ngan shu ban noh tang ki topic kiba ïahap hangne mo. Te nangta kiba trei ki karkhana, nangta ki don kiba don ki khynnah kiba don ha ka met kaba don ka jingduna ha ka dkhot met lane ha ka bor pyrkhat. Namta jong ki ruh ki don ki jingïalap. Phi lah ban leit through legal aid lada ki kwah ban shim ïa kano kano ka certificate ïa ei, kin ïarap ïa phi. Lane kin suggest ïa phi sa leit shata, leh kumta, kin ai jingïarap. Te nangta pat ki don kine shuh kine ki dkhar ki general category mo, ki la long noh ka jingkhotsim ki dkhar ki general category. Ïa ki pat tang ki briew kiba duna ka jingïoh, ym dei bynta ma ki shi lak, kita ki ai jingïarap. Wat ïa u briew ba don ha patok ruh ïa ki ruh ki ïoh jingïarap. Namar ba khmat ka aiñ ka pat don ruh ka jing ïa u na ka shnong, na ka court ban pynshisha ba u briew la leh ka kam. U dei u briew ba u briew. Te lada don kano kano ka jingmynshem ka mei mariang, ka hap phriang ne ka flood ne ka blai, khamtam kum shane nga tharai ba phi ju ïarep ne, phi dang ïarep ne. Te ka lah ban julor. Te GREDA ki lah ban ïarap ïa phi ban kynthoh application ba phin ïoh ïa ki scheme bapher bapher. Te ki lah ban pynïoh ki kot ki sla kiba la shah, kiba la duh ha ki por ba jia kita shuh, ka flood ha ki ïing. Kane ka flood kam ju da kham jia. Tang ba lehse mo. Te ki duh noh ki kot ki sla. Ne ka ing ka ïing. Ka ing ïing te ngim lah ban tip ha kano kano ka por. Te lah ban pynïarap ïa phi ban ïoh ïa kumno kita ki kot ki sla jong phi. Te ki don kine ki GREDA lei. Mynta lei ka la kham suk suk shuh shuh ïa phi sha baroh namar ba balei ka sorkar ka la thung pat sa kawei ka link kita ki PLV. Namar ngi ki GREDA ngim lah ban tip lane ma phi phim lah ban wan direct ban approach ïa ngi lei. Ki don shaei, ki shong shaei, shaei ha. Te ka sorkar ka la thung ïa ki PLV kiba long ki link ïa ki briew na shnong bad ïa ngi ki briew jong ka aiñ. Te ki lah ban ïarap ki ïohi ha shnong ha thaw, o ka don ka jingduna hangne hangtai, ki lah ban ïarap ïa phi, lane ma phi phin leit ha ki, ma ki pat kin pyni kumno ban ïarap, kin shim ka jingïarap jong ki briew jong ka aiñ hangno ka office. Nangta lada phi kwah ban bud ruh, lada phi kwah ban leit direct phi ruh phi lah. Nga lah ban ai phi ka address. Ka dei hangtai hapoh additional secretariat. Phi tip ka secretariat don haei? Shapoh sor. Ka don ka additional secretariat. Kata hapoh additional secretariat ka don ka multi building. Hangtu phi da leit ha ka 120, ka phra 120 phi lah ban apply legal aid. Mynta tang ba phi don bok ba ki la don ki PLV, phi da donkam than shuh, lada phi ithuh ruh, lada phim tip, phi don ki PLV ban ïarap ïa phi. Kumno phin leh. Te nangta, ym ïa baroh pat ba ki don ki, ym dei tang ba la ai sorkar, la ai bidang sorkar ïa phi, ka mut phi la sngew shngaiñ, phi dei ban burom, ma ki ruh ki dei ban burom ïa phi, phi ruh phi dei ban burom ïa ki. Lada kam don ka jingïasngewthuh ïa u phin duh ïa kita ki bidang ei ruh. Long, ym dei ban long pynheh. Ki ong ma ki leh kata kata shuh teng teng ki la ong wanrah kata ka kot, wanrah kata ka kot, phi sa lah, phi eh, phi mut beit ba ka shu ïa ka kam. Kam lah ba phi hap ïatreilang lada ma ki ruh kim lah ba ïa phi ba kin kren heh. Ngi burom iwei ïa iwei. Te lada ka sorkar ka i ba ki wan ban thok ruh, ki wan thok, ba shu thok, ba shu shukor, ba ka jia kumta, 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 hangta phi duh phi da ka i.